Tu perlu nak mensim ke pas ngukia hadu kata-kata nak bentakan ni kesngi kat kendai tarik jong Agust hajar pun riu ke bang yui po sor silong meni kalong sisa ke pas ngukia hadu kata-kata ki jingja ki ba artli ki jingja po sor silong meni kadai sisa ke jingja ke pas ngukia yang ki ri ba hadu kata-kata ya kawai kadai nakaliang jong ka himalang rin mo ke balawan tur siapa district council Bandawa ya kita kicing kwa kicongki ten rei ke bang kwa ban ong hang ni ba ya ka himalang rin ba sngo ba ho ngitip ba pidon ka hok ba pinwan Bandawa ya kita kicing don kam kicong pi namar ba ka de reason char pa ba pidon ka hok ban wan tur ban Bandawa ya kita kicing kwa kicong ka hima ka jong pi ten rei nginum kata ya kata nginum tip ya kata ka jing dawa ka jong pi an rei ke bang kwa ban keren kum kiriu pa ba hang ni ngikwa ban keren ban ngikwa ban persngo shapi pasngo bha ban puram se ya kasurok ka ba upai ba ubabun balang uyai namar kanika hapo gari khana ka kanika jaka ka klui ba anda tang kum itu ipai ba iba phiwan tor hang te hapo district council ma lada phiyang tang hakitu ki site jong ka footpath ru ngatharai kam cindala long hadu ka tu handai ka jing bomburam ka jong phi ka ban ra si sha ka ka jing sosi ya ki pai ba ki ba ya lenti na kanika jaka namar baling ong kumta mene ki don ki ba wan na po nong po mo ki perlok ki jonga ki ba thumu ban wan shadu shariang do te kat ba ki dang wan nang thi ki poi hang tu po jan gari khana kampat poi si gari khana ru sathi sharum jong gari khana te haba ki poi hang tu kila sha brok tinge ngala phone ye ki ngong hai phila poi ki ong ngila sa ko dang ni ngim la chu ngong balei ke ikadaw ki ong ngim tip nisngong baladon kita ki ba wan ban yatur hang ta po district council nri kila ye shong hapo surok ru kamlai shu kalenti tengah ngola yam ite klung ong bali te klung pat yam kata-kata yong bakil ila than mo iklem yo bam te bo pli kan ra iklung ipadang pra banai naga benta ka jing ye ki ki jong pi I hab ban shong sha than hapo kali tengah ngau ke kalong ke si sha ka pada kata jur do kata-kata ya ka lek kawan ka jong upai ba te ho ngimla ban te phiru ngalesingam na thrai phimtep malik se kila bandon ki breu ki bapang jur ki bakit de ki kali la jong ru hanrei haba kin tur ru umlong lada kim tur ru umlong iski de ki breu ki bapang jur ki don hapo ki kali private lani ki kali passenger lani ki breu ki bawan ban sim dawai hapo sor silong mo ti haba pila pun blok kum tu sano sho kin ye be na isu kin yo lenti ki don kat to kat de ki kali ki bayat no nang tu na po jayaw mo ki barung no na itu surak rit na jayaw te kalenti ka jongki ka deban yat nang ni na po gari khana hanre ki habrung no se jaya bobli ilenti bakim ilenti barit sakashong blok hang te hamo khar kamdei ka basuk te ngakarpat ya baro hi ki ba wan ban yalum pai ba kum tu pas ngobha bangin na ya buram se ya kasurok kalenti yang ka jong upai ba mo kasurok ka ba hab ban yat kali watang dek iskuti ru kim lat shu ban le tenga yu I kini kinong yalam jong kani ka himalang rin haba ki briu ki la yang se kini ki footpath mo re ki khat ban ban ye ki ban yalum pai ba hang ni hapo surok tingas ngau golong si saka ke pas ngau si do kata-kata ye kinong leit nang wan hato pi perkhat ki briu ki ba leit ba wan nang tu ki dei ki badon benta se pat kata ka district council ti pihak ban perkhat ken namar ma ki kim tip ya kata ka jingwan ke jong phi mo ti ki hak ban leit ban wan tingi hak ban buram lem ken I hak ban buram keliang bat ka ka wei pat ka ba jia ya ka ni ka jing ya pat ba jong ka jing ya rali jong KSU ma te kini ki briu ki bashim kabu akalong shisha ka ek pas ngusi hot nganga de ka wei ka briu ka ba kershan bhai ki seng bhalang hakinu kinu ki jing yakhi ru ngakloi baban kershani ki seng bhalang bat ngasuk paru barabor bangan don benta bat ki hanre ka ek pas ngusi kalong ba habangi ya rally kum tu sko bhangin pen I se dak akor ka puram pathrai ki seng ke SU kinum sko I ye kani ke jing pen sko lem ka jonga sha phi mo ai ki khat jong ke SU bangim dei ban shim ka bu ya kani ke jing ya rally ban met pen pat ji ki yet kali jong ki riu pai ba ban le tha ya ki wei pat ki bar jala namar kani ke jing tha ka jongi
ye ki wei pat kalong ka e ka ba ma ya ki khon ki kti ki chungi lane ya ki kali ki chungi ki balai ban kamai lane lada kim lei kamai ru ki lei ban lei don kam ye ki kam ki jam ki chungi shathi se go ti mo pio i bat pio sngo man ta ka jing sha bar ngam ye ki khasi ki chungi ye ki kali methalia ki chungi ki poi se po asam tika long shisha ka ek ba bo jing ma pat ya upai ba jong ka bri u nyu trem tinga kerpa di phi ai ki seng phalang ba pher ba ladangi mi bani ki shakmat ho ni su tho ye ka jing dawa ka jong phi ka dei ka hok shisha ni ru ni kersha ni ka jing dawa ka jong ka seng ge asu te hen rek minum kersha ni ka jing panjat pen pra ye ki kali pai ba mo kham tam ya ka tu ka boss ka ba ki pai ba ki shong ki pai ba jong ka bri nyu trap ki khasi sudah ki badan hang tu henry haba phi pen phi kawang mau phi panjat kum tu la da ki tu ki yet ki pai ki siet ye ki tu ki pai ba shong ki tu ki kali ka e ka banjia manu ban ba khli ye ki tingi sngo ban kan tu ye phi ki samla jong ka bri nyu trap ban buram ya ka yap ka im ka jong ki parato ki prasnam ban buram ru ya ka long brio ka man brio ni persha ya ka sarkar ngin persha be tang ya ka sarkar re ngim dei pat ban penjot ban penpra ya ki kali pai ba kham tam ya ki ni ki bar jala ki babu jing ma babu jing sir ba ya ki pai ba ki jong ki babun ki balang ki balai don kam shathis go ti mo mentai ki brio ngayu i ki ni ki ba comment ki ong ni la sai ngi hap ban li sim dawai sego ti henre mentang ngim not su ban le ngi hap ban receipt da ka kali asam ban le shathis po go ti ban li sim dawai te kata kate ka ba smuti ang ka ba smusi er do kata le se na mala da kira da kali la jong kin poi shathi kin sha bom sha tiet kum ba ki ni ki samla ki chuni ki le yikini ki kali asam ki bawan chane menen ke simo tinga karpa e phi wei pe wei ki samla jong kabri unyu trap ba phinom sngoi e ye kani ke jing pen ilem ka jong ai phi banang ni sakmat ka numjia so kum kini bat karpa ru e phi ba phinom don ka jing kta ha ka ba ki riu pai ba ki pen i bat ki pen sngo thu lem ya ka jing duna ka jong phi le se ki ni ki samla ki bele kum ni le se ki dang de ki khna ki pen dang shit snam mo kemong ti kidang lesi kidang de ki arpho san snem kidang kluit ka snam ka jong ki de sko bhapan pediang ya kani ka jing karpat pat ka jing pen ilem jong ki riu pai ba ya phi ki samla jong ka bri hunyu trap ngaru ngade ka wei ka bakarsan rat bha ya kini ki seng bhalang ba pher ngam judon ka jing persa ki seng bhalang hangno ru ka karsan be ki mat ki pa ma ki mi sakmat bandawa no sarkar namar klem maki kari kasi ke jongi na du mano kala yap na kata kada nga kersan ye phi ke sam bhalang baro henry to le batu persha sarkar da kaburam akor pat da kalenti ke badai bat nginum penjot ya upai ba ubobun balang te tangkat ne hi parok khublai sibon nget ba pin pedang lam ye kini kijing kerpat bat kijing pen ilem kijung kiri upai ba khublai sibon